Aingo yu belai sin ni ka por ka mentai ka ba ngayo ban ya kren biang bat pi leng ba ni ka kubor step ni ka sngi ka ba mentah. Bang nget na ka sngi filas shashkor ka tien ka jong belai bat nget ba fila yo diang jingker khu na ka tien ka jong belai. Barang ni ka sngi ka ban hikai biang ifi na ka tien ka jong belai. Let's see tip na film tip ya kata bat let's see fila le na film le ya kata. Rebun sin ngi kum ki breu na mar ka jing bom tip em kawan ra ka jing jot ya ka jing em ka jongi. Tadai ta let's see fila le ka ni ka kam man chua bat pi da lengo menta balai ba ka long kum ni ha ka jing em ka jonga psychologically kum ta balai ba ki khon jonga ki jot balai I kum ba ka yeng jonga ka don ka jing tim pi sngo lengo balai ba ka yeng jonga kam don jing suk kam don jing kemen nget ha ka ni ka sngi fin sngo tho balai ba ka long kum ta ba ka ni ka por nga kwa ban ya kren na ka wei ka benta na ka ktien ka jong balai bat ya ka ba balai la bu ha ka don no jonga ban kren ba ka ta ka subject ka long wat wan ra ya ka ba la tu ha ka yeng jong pi Hagi por ki bala let no le se haga jing sngo shang shit haga jing sngo bang haga jing ya sngo tenat lang le se fi la kom le e kata pi trei le se ki kam ki jam ki jong pi ngam tip ka kam pi trei le se ki office ki jong pi ne pi trei kom ki nong mi khmat ne pi trei kom ki nong trei ru haki no ki kam ki barit ki barian ka no ka jai kam Pila kum tu bat pila wan ra ia kata ka bat tu aga yeng ga jong pi. Bat apa pila tu bat pi wan ra. Dada yang ta menta fi ngolongo balik ka yeng ga jong pi ka jot. Haka Bible ru kala don kum kata ka jingja bala don wei brio utu. Ula shim ia kata ka basang ula shim ia kata ka bamdai ula tu bat ula syukor, bat ula wanra e kata ka yeng ge jong u da ka ba utharai ba unyo spa da ka ba utharai ba unyo jingker khu da ka ba utharai ba da ka ni ka ba nga yo da shisha ngan reus pa kan pen bit kan pen biang nga kan pen paho pahai nga umut dur kumta bat onda ha bu wanra e kata kawan pen ban ka jingtim ya kita ki bi don lang batu ya kita ki breu ki ba udan jingat ai Bat kalawan ra shisha ka jing tim, bat ka jing shajob. Bat kawan ra shisha ka jing snusi. Udang mudur ba haba ule kom ta mdan ba tip, mdan ba yui namar ba uda buri ru iya kata. Henry pause, kum ba ka Bible ka ong. Ba ka pop jong me kan lap ya me, da shisha ka pop jong u ka lap ya u. Namar umla ban buri ya ka pop na utrai. Ba utrai uda pen pau plen rengkau ya kata. Bat kalawan ra shisha ka jing snosi ka jing tim bat ka jing yap ya u bat ka yeng ka jong u. Pau neu brio banga kren udiu akan. Tading tau akan. Ulamut dur da ka ba utu ka babal ki thu ang ni ka ang ba. Mula tu ita ki barandi Babylon ba itenat. Bat arspa shekel ka rupa bat shilling kot ka ksiar bat sanpo shekel da ka jing tau. Anda kumta uong ngala ikwa yaki bat ngala shim yaki hakmi ru ngala buri yaki hapo ka khendau hapadeng ka yeng jan jonga bat ka rupa hapo jongka pila man shem yakata na kitab Joshua kan nong ka banyo ni ka kot ka bar huai wi thu upla bat ka iga baja ka basonsi ado kata namar ba utu fi ka babel ka ong menom tu lada fi pule Tab Exodus kalong ba arpo ka kot ka bakatsan kaway na kita kispo hukum kalong men tu tading ta haba piwan ra ya ka batu hayeng kata ka batu da lele ru kanomla banlong jingker khu ya pi kanomla banlong jingker khu ki khon gi jong pi kanomla banlong jingker khu ya kita ki pateng ki bawan hadin jong pi tading ta bha ka bakyar na ka batu bha ka bakyar na ka batu tading ta la fitip bagani ka dei ka banganga la tu Pikin mau kini kawai bau sa khayas ro ulat tu baru ong an leipen pai biang ya kata sya kita ka banga ken mau sya kita ki banga ngala shim sya kita ki banga ngala bam klop ongan ay sausya ige kum kita bat ya kita ki ba don mentan siteng na kata ngan ay no sya ki badok uang tading ta kwa badong ifi kini kesngi la pitu kadon be ka consequence La piwan ra i kata ka batu li hayeng am ka don bet ka jing tim ha ka yeng ki jong pi tadeng ta da pi la tu men shwa wanum le riu blai men ta
lada fila tu pihak ban kala ka bamut shisha lada fila tu ngam tiep pihak ban pan map no blai namar fi sngu thu man ta fi wat blai onda ha fi sngu thu bakadon ka jing tim ha ka jing im ka jong fi kawan ka jing pang kawan ka jing huri hura ka ye ka jong fi imdan jing suk imdan jing kemen kawan ka jing yap kawan ka jing pang kawan ka jing sha pen shitom ha ka men sim ka jong fi ha ka do ka jong fi piong an pai no shu blai hin rei kan mau ka ni ka wei yo ba ka ta ka daw ka dei namar fi la tu na ta dei ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi yam ka la ka bamut shisha lada ka dei ya phi ban hab ai ki baduk ai lut ai no ki baduk lada ka dei ya phi ban du no aru phi ha ban du phi ban phla ru ya gata bagade gata am ngakran ya phi ka ni ka sngi kalong ka ba sngu shir khai ban wan ra ya ka batu hayeng bading tang kwa ban ong fi ba phim dei ru ban thiet ya gata ka balatu tading ta fio ka iki ki batat am wat ju thiet hakini ki sngi le si ki dan bon tarwa mobile le fi klem charger kam kot klem slap yong ba yo ai the bang yo tat dengan thiet le yu phile ka ta am phiwan ra itu ka tiar ka batu hieng am ka tu am ka dan jing tim tading ta thiet ka no ka tiar thiet ka mobile ne thiet ya ka no ka tiar la de us tiu ne la de udai ki nar ne ki di ki ai ki te na fi shim ya ka ta ne fi thiet ru te ka tar ka dor bar fi tip pelen bi em bagani ka tiar em ka diga batu em fi thiet ya ka ta ka batu ka jing tim kan wan ha ka yeng ge jong fi tadeng ta wat jukemen ban thiet ru ya ka ta ka balatu lani ba pin tu hi dala dia wan ra e ka ta shi ka yeng ge jong fi pet yo long kum u akhan hoi ki breu kim tip reu bleu yu i ka basngo ma ka long le se u blei pat ong i e phi man ta han rei kan sa poi ka por ka ba un sa le hoi ki breu ki mi i ka tan kan mau ka ni hor ket hor dan kam dei dal le ru ban wan ra ya ka ta ka batu hayeng ka babel ki tho ingi ka basong shir khai hado ka ta ka bakut ka jing im ka jong u akhan ka babel ki tho ingi kan ni ka lenong ka ba nyau ka ni ka khot ka ba arsan ka ong u joshua ulo ong balai ma mela penjen jaringi utrai in penjen jare me ha ka ni ka ski ti Israel baro kilen them ya u daki mau bat kila thang yaki daka ding onda kila lentem yaki daki mau kila kenton ru halor jong u ka kenton mau ka bakrau hadu ka ne ka sngi kumta utrai ula phaino na ka ba shit lep ka jing bitar jong u namar kata la kerteng ya kata ka jaka ka them akor hadu ka ne ka sngi bat shisha ka long ke ek ka ba sngosi ka long shisha ka ba thang banwan ra ya kata ka batu hayeng tading ta phi ki badang sedang ban trei ya ka no ka kam ju umlien bantu namar ka batu ka don ka jingtim haka tading ta hun haka to ka tulop ka ba phi phi yo hun haka ta ka jingker khu ka ba bleu ker khu ya phi bangangai la da phi trei ho wanum trei ru tang man shyo tulop nga ju ong na ka por sha ka por trei namar ba phi it to ka kam trei namar phi buram ya to ka kam trei namar bau de blei bola ai fi to ka kam ai ba ka attitude ke jong phi ai ba ka ta ka jing le ke jong phi kanum long namar ba phim ban se ban le ya ka ta ri le namar ka jing kemen bala da blei i ka ta am u blei sham sung bhai fi but tang u blei i ba kita ki be trei lang bat phi le se kita ki ba kham he ya phi ki i ka ta bala da phi ai ne ha ka ta ka jing long am maki kin teu kar dan ya phi bangangai kwa ban ong fi ka ne ka sngi wa ju trei namar ka pisa wat ju trei ban yo tulop wat ju trei tang ban yo jingker khu trei namar ba phiet ya kata kam trei ong kumno ngan trei kene kam ban long jingker khu ya ki wei bara fi trei kata ka dor am u bleun ker khu ya fi bara kata ka tulop ka ba khniat fi yo u bleun ker khu ta ka tulop ka jong fi bakan da roi kan da man bha kanum serwa kanum sedot kanum lut kanum kut u bleun pen roi ki lai pho un reu pho shi spasha badeng ta kwa ban ong fi kan ka sngi ban ta utrai kwa man ker khu fi afio ka jingba ma ka jankup ka ting jom blai kong hun na reu blai le un ker khu palat ban ya kata un palat un ker khu palat ban ya ta ka bam ka di palat ban ta ka kup ka sam ka jong fi ya kata ki jan pong kita ki jan ke ba fi penan ka un ai palat ban ya kata ta deng ta kwa ban ong fi pisha skor ka ting ka jom blai
Blay ang kumangalong bakoi tolong figi bakoi. Haka jinglong jingim baro. Ula kot ingi ban long ki bakoi. Leviticus nong ka ba arpo ka kot ka arpon rio. Ka ktien ka jong blay ka ongum ni. Tu fin long ki bakoi. Na ba nga utray nga long bakoi. Bangalapan kerpang ye fi na ki jait ben rio. Ye ka ban long ki jong ahi. Tading tau try ong kumangalong bakoi tolong firu ki bakoi. Tading tau jumlien syo ye ka bantu wa jumlien syo bonon raru ye ka taga batu. Haka yeng ke jong pi namar ka batu kadang ka jingtim haka ngai tram kar khu fi ka ne ka por ka manta im ka jing im ka bahok im ka jing im ka ba pen so bhai u blai bara vo blai u jing so bha ki breu kin chem so bhai fi ka mga ong ka joish ka jo u tram kar khu fi hado banum ngam jaga sho in duai haka ne ka por ka manta trying a duai ko kan rat man ai bor ni ki khon ki jong me haba kili osno ka ktien ka jong me ai ba ka ktien kan rung bait sbak haka donut bagata ka ktien ko try kanom ja na ka donut kini ki khon jong me banin kong e kin long ki bri ki bishap tieng ye me ko try namar ka ktien ka jong me kam jukala ka jinglong ka jong me try kanom kala par ki e baro ka mala kren kanom kala ngi tip try ka ne ka wai ba ka batu ka dan ka jingtim haka ba try ai ba kini ki khon jong me try kin im ka jingim ka ba khoi ka jingim ko try ka ba sngur ka ba shida ai ba ka jingim juki ka long ka gm ko try kapapen so bhai ya meu blai kapapen so bhai ki breu abi ni ki khon ki jome ko try kin long ki be shem so bha ha khmat jong blai bal ki be shem so bha ru khmat jong ki breu trying a dwai man ai bor try ni ki khon jome baka karakter ka jong ki ka ta reputation ka nam kan mlong ka nam ka basniu baki breu kin shero ye pi tang ha ka ba pau han rai na ka bari ki kin shi ye pi dwai nga kar khu ye pi ka ni ka sngi haga kertenge jong jisu una kerku ina ga kam pitrai una kerku iga eke pikta daga kti ha pitrai daga bahok ha pitrai daga bakhot ha pitrai daga jinshap ting pitrai namar pi it naga kam pi buram ya naga kam u blay una kerku fi ke life ho nreu po shi spasha finum kerdu tat finum jenjar tat lano lanoru duai nga kerku fi ha ga sngi ha kertenge jong jisu man ai bor gi khon gi jometrai baginum lek pai pat skalangkor gi jinglong marau Beginum lik pai pat syaga taga lingkor ban melien ban kwa lalot duai nga kerku ye fi wa fin sngo hun ha ke e ke butrai kerku ye fi ha kertenge jong jisu nga duai nga kerku amen ba amen amen trai kerku ye fi ha kaniru kalong ka jingpentip ya fi baro pagata kalong ha kani gesngi balang menta gesngi shibet aga porsan steng kendon ke jing duai jing aingo namar blay wala kerku ya gane ke jeseng healing service ka balalong ha ka life ho but life away indon ke jeseng aingo bakum juru ke jeseng ha bangin duai nam ta ki bapang ki bashitam pila banwan lamru ya ki bahayeng ki jongpi lada don na peng jongki ki badon ha ka met ka bam kot ki bam khia don kam ki jing duai ki boper na ka bantai ladi nam ta ki wai wan lang ma phiru ngin ya duai bang nget try un le kamba sawan shibet haka porsan shiteng indon kini ke jeseng jing aingu Thanksgiving service bagi jing duai na kamanta ki bapang ki shitam sawan mo shibet ka laiterik jong ni ubna April laiterik shibet thank you for shibun amen